Mynta ngi don bad une u bro jong ngi. U Kumno bro long khlaiñ. Ha? Nga khlaiñ, nga khlaiñ, nga khlaiñ ba da. Khublei shibun ba phi la ong pynpra ïa jong nga. Te shibun nga tharai i mei jong nga. Ine, ong na mynta ba. Ba kin ym long ba thad ïa nga leh ma. Sorry, sorry. Te nga don bad long ba sngewtynnat bha u khynnah, te une u dei u khynnah uba leh kaei ong, ong. Ong ki leh aïu. Nga leh ki video kam kai, kiba shu peit ki briew bym don kam don jam. Kumba nga bro, nga ruh. Ngi leh, em don kam don jam te ngi shna ïa ki video kumne. Te une u guy u ju leh bha kito ki reaction video. Ba un react. I tell you, I like my boyfriend. Really? I stay in Bangalore. I stay in Bangalore. I like Bangalore. Mano phi kai phi ban react? Don iti iwei i briew ym nang ithuh kyrteng ra. Namar ba lehrain ra. Te naduh phi la poi nam kumne em bro, kumno ka life jong phi ka change ne phi la poi nam ma. Long kum ha advertise, ba advertise kito ki spray perfume ne ba hap, te kynthei ba oh ha surok ki wan ki briew ki wan bai. Life jong mynta ka long tu. Mynta ka shaba nga leit, ki wan ki kynthei tu na side am. Ki wan kiss ïa nga na cheeks, lips. Hynrei. Teng ra ting ruh ba long tu. Em hynrei ngi klet pat ba kiwei ki kynthei kiba long interested ne u bro, kyrteng ïa une u bro to ong. Nga kyrteng Khasi boy, Khasi boy, Khasi boy, Khasi boy, Khasi boy. Dur, kyrteng Khasi boy. Ym tip jait, ym tip ei, ym tip ei. Kyrteng Khasi boy. Ïathuh nam kyrteng shisha. Em, nga kyrteng Khasi boy kan. Hana? I don't know who you are. Ta? I mei i pa nga namar ki ïeit bha te ki Khasi. Ha? I jait bynriew ba. Ha. Jait bynriew lade kan. Te mar shen ki ong, oh, ni long, ni hap ïa u Khasi boy. Khasi ba u dei u boy, ka dei u boy. Ka dei u dei ba long ta. Khasi shynrang long jrong long komik ma. Te mut por ba phi sdang em ban leh kine ki video. Ïoh idea ne, poi leh kumno kine video. Poi shu leh kulmar hi ne. Oh, nga kynmaw mynta. Ka don kawei ka por em. Ha. Ka thiah ma, por ba lockdown. Ha. Nyngkong nga la kai game, nga la kai game. Nga la kai game, ha, te nga ïa PewDiePie kan. Ha. Oh, la kai game. Oh, PewDiePie, bro. Tang ba tu kan react jingrwai na kumba. Ha, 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 ha. Nga pat nga shu kwah long la pynpher na mynta. Ha, ha, ha. React jingrwai dei. React hit. Mut first ba react ni mano, first song ba react hi. Kynmaw, kynmaw. Oh, kane kyrteng kynmaw hi kyrteng. Ha? Hey, dang kynmaw hi phi nga. Kynmaw, kynmaw jong. Oh, kynmaw, ai kynmaw. I just, te ka kynmaw ka dei ka first song ba react bro, te kano la ïoh views bun em katu te. Shalak hi ni guys. Shim ne ki videos kiba hit khnang ba ïoh views. Mut da shna nga te mut phim react mut, te mut ba nga duna view eh bro. Ka dang mynta hap react na expect nga paidbah hap react, dang react, hap subscribe channel. Te nga mut ong kawei ruh ba na kane ka reaction video la leh kumne, oh, la tip top bha. Te mut mynta other than that kaei phi leh pat? Other things. Kai football ne em, jngi ne em, dituh ne em, bam ja ne em. Nga dituh. Kam ba long lehrain briew. Okay. Nga shu ïeng na ïing ruh. Ki la tip nga sah na ïing surok. Ai, ai. Ïa nga shu peit ki briew ba leit picnic ba shah bos ïa. Te ïathuh khana jia ïa kine ki thaiñ surok. Khana ba dei list ka. Kine ki thaiñ surok em. Ym long re ban leh shlur ïa ka. Namar ba don tu briew ba shah. Te u shah ïaid kumtu te ym phong jan ïa. U shah mih, don ki por u shah mih kumtu. Em. Ka shah bun ki trok ïa ba kylla em ki ïa u. Long ka trek. Hynrei hap trok em shane em kane. Te jia ïa u leit pynïarap. Ïarap, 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 sei ka jat u la ban ka trok. Em kata dei jingshisha, kata dei jingshisha. Kham bit sna humei humei. La mih ka shyieng ruh. Mih ka shyieng? Nga la teng teng em ka long ka pynibang teng ka dait ruh. Adi kata. Ngi dei ba la lot bro, ba khlaiñ ba, ta ka daw dera. Tip top la ta ka daw adi. Te mut mynta. Da react ini kam thut ra ba don ha jan surok ka ïing ba sawa ka sound kaei kaei. Ma ïoh ra. Thut ba kan kwah da long te mo. Da don mano mano ban sponsor ïa nga ba ngan da bulletproof. Ya subha, please send the money, ngan sa send nga ki bank account detail, phi lah ban tuh ni, phi nang ban hait. At least kan ïarap ïa phi am, namar ba kawei ngam sngewtynnat ba kane interview dei ba phi set kum riam. Nangne la vibe la hit, nangne ba. Blame ni bro. Blame. Mano ba pynsteng bro, ni siar khmang ra pynsteng bro. At least am dera pait ba, at least kat celebrity pait kumne. Nong chei la. Kata ka dei, kane ka daw. Ha. Ba dei ba sngewdei. Ha? Ba sngewdei. Ba ban show sama. Ka dei ma. Slipper ka jik ta. Anu man nyata. Pait i. Bata, bata. Te ngam leh rit ke ngam mut. Ani, Adidas dei. Dera. Hynrei nga dang biang phi ani shirt dang sthit ma kane kha nga. Ani balei phi phong shirt ba phong kampong na? Phong lyndet na? Biang. Yes, na, na, na. Te, ta, nga tharai ngi la ïa bun ktien nga la ïa ïa ka video. Te shuwa ba ngin ïa shakhmat ruh mynta kan don kawei ka activity kaba ngin leh. Hynrei shuwa ngin mynta nga shu kylli kawei ruh. Kaei mynta ka plan mynta ban shna bad kumne kine ki la poi katno subscribers mynta? 26 million, 26,000. 26,000. Te by the end of this year, katno ngin ïa poi tharai Khasi Boy? Mynta ba la pynleh interview phi tharai. Ei. Ei, shi lakh, shi million. Hynrei ta, mynta ngi la poi kane te ngi la sngewtynnat ba ngi la get to know him, te ngi la tip kiei ba leh, te, biang, ap sabat ap kut. Te la get to know, la kiei baroh. Te kawei ruh nga, ngam long comfortable ne interview namar ngi long awkward ha te ngam tip balei ka long kiei kaba. Ka long jynjar te kam flow ka interview ma, balei kam flow. Naduh ba nga wan rung ne utu u ksew la jong phi u pyndik ïa nga te. Hynrei ki ksew ki tang ki briew ba sniew de ki ong kim ju sngewtynnat. Phi try te phi da kam pynshai. Ïa nga dei. Phi tang kum shong ruh phi la i tang ting ruh. Phi ting ksew. Ei bad boy nga dei nga bad boy dei dei not you ei ksew. Ïa u Dani ksew ting num ting num ïa. Hala ne um ïa. Te peit nga pat nga dei good boy peit mo ki ksew mynta ki la ting ki good boy. Bad boy. Ah, nga dei nga bad boy. Te to bro. Te mynta tharai long tharai ngin leit sha kamra ngin peit kai. Kwah lor ni bro peit kai. Set up ei kane ka tema dei ba vibe ei te. Based on that is peit kai lei te shi malu mula hap leit noh hi la miet la. Kano baje 8 baje mynta. Ah bro ma biang. Te phi kwah dei sha shwa na peit kamra shwa. Ka nga lei ka sha nga kham treh shuwa pan haduh kine ba wan bad nga ruh ki la expect ma ba ngin ïa leit ha ïing Khasi Boy ngin ïoh sha. Ïoh ja, ha? At least, ma, ke rum dan. Haba sa kine ba wan ma pisa, naduh mynne kim rkhie ta ngi ki serious. Ap em da la edit, bro, ju sam rkhie ra mi la edit sam rkhie. Kane dei tang ba shu pynleh jubor na. Ta te nga tharai ngin sa ïa leit sha jrong ta ne sha ei kata kamra ka don ngin sa leit sha ta. Te ngin sa ïa peit kai te dang tang ngin sa ïa na shiang. Kama tu jingrwai ba ong take you to the room. Itu. Itu ta love song. Ïa ngin peit mynta. Oh, shna conversation ni leh kumne leh kai shna ba biang. Ta, ta, ïa. Te mo, guys, ngi leit mynta ngin ïa peit ka set up jong bro Khasi Boy kumno leh, khnang da don kiwei ki. Kwah shna. Mynta ngi don ha kane ka jaka kaba. Kane ka hallway. Ka hallway jong i Khasi Boy. Khasi Boy. Ka dei ka Khasi. Khasi bha ki jingkhang ruh Khasi. Kine da ktah kine ruh Khasi, Khasi lut ka jano Khasi. Juti ruh Khasi. Sñiuh ruh Khasi. Te kum ka la er ruh Khasi. Na ring mynsiem ha ïoh ka er Khasi. Ka light ruh i long light Khasi ïa peit. Ka light Khasi ka. Te mynta pynïalam ïa ngi sha ka. Mynta ngin peit na kawei ka kamra kaba best ba. Ha. Kaba jia ki jingjia kiba. Jia. Ka Ktien phareng, ktien phareng, ktien longwei ki sa ong where all the magic happens. Magic you, magic YouTube lei. Magic YouTube. YouTube. Uff, te tang ni. Te kini ong biang magic. YouTube. Okay, magic happens. Magic happens. Ta nga poi na. Kani ka jingkhang. Nice. Sih, pat. Pit ka, ila. Em penyang ni. Kani ka jingkhang, ngan ai lad phi ba phin pli. Star eh. Te ka bhang ïa bat lang ni. Oh, dak kai kamra. Kamra pa ka long, kamra ka long, kamra phareng ada kan ba tu play. Kasi kai phareng kamra. Sorry. Te kani kan ka jaka ba jia ki. Where all the magic happens. Ei, ki kini ya? Ah, sim thied, sim, sim. Ah, ni. Bro. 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 Ai, namar dang khynnah em pat nang ban. Ei, hynrei ngai khan ïa kani set up, oh, ka la long. Piang nga set up ma la. Te batai lem set up nyet ki paidbah. Te paidbah. Kito ma kiba kwah ban leh reaction leh. Kumto kumba shu leh nga la i. Te bun sien nga shong kumne, nga shong kumne. Nga tawah kjat kumne. Peit la light, peit bun wire. Ym dei ban tawah kjat to, ïa la wire. Shong kumne. Kumne, te nga don ini mouse, nga don keyboard, te ka kot ban thoh. Keyboard ban meh light na i khan. Te ban thoh shithi. Ta thoh shithi, thoh script ei, pynbang jokes ei ma. Pynbang jokes ei. Te kini ki tiar phareng sngi ne, ne, kini. Kini tiar phareng kini, kini tiar Khasi. Ba, batai. Kani Khasi camera. Kani em. Kani kam dei re jong nga, kani jong hynmen jong nga. Ha. Ïoh gift na paralok. Ha. Te ma i pat im nang da ban use. Oh. Te khublei shibun. Paralok jong hynmen jong Khasi Boy pynïarap. Kani la long ta la kiew ni ma. Ei, ui mia. Kyndit ne. Ah. Biang bha ni. Ngi long awkward ha. Ka long. Ta mynta pat kani dei ka monitor ba la rim ha. Nyngkong nga khlem pat thied na tang na. Nga dang use kani ba suki ha ban edit video sa ïa em. Te nga kwah ban ong ki paralok ma. Phi la thied beit ta pat. Best ka ma. Ai. Ban start sa. Da dam don pisa sa shu. Die ki ksem jong pisa na bad ini ksem tu mana. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, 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 money. Ta sorry. Phi ba ji kai ma ki briew. Ta nangta pat nga don sa uni u mic. Uni ruh ym dei re jong nga. Uni ruh jong hynmen jong nga uni ruh. Uni pat balei i hynmen jong nga i thied mic. Namar ba i kwah ban rwai. I nang ban rwai. Tang ba. Tang ba. Im nang pat ban. Use. Use. Namar ba u kyllon kumne. Ïa u nang ra. Ïa Khasi ta. Te wat. Nga la ïoh na ba ban use. Ni ïoh biang na hynmen paralok. Uni kan thied i mic. Nice, nice. Vibe, bro, vibe, vibe. Te kini ki khot ki, kini khnang ni kwah paidbah ban thied ruh. Ki kini khot ki company kini. Ni company. C1. Behringer. Kani dei Nikon. Kani dei ka eyeball. Gaming keyboard dei. Ki meh light ruh. Kan ma ban shot por ban party. Yes. Dei. Dei ka dang ni ka laptop ïa ni. Very nice. Yung top dei. Ha, top gaming. Kaei kyrteng? Kyrteng top. Tough gaming, top vibes. Kyrteng Khasi kane ruh tough. Ha, hoi, tough ba. Te kine ki. Kine camera. Ah, ni camera. Battery. Battery camera. Battery. Uni dei modem. Ha. Uni dei router ba shait ïoh. Ïoh wifi. Ban leh Facebook ban text phi ban ïoh text samla ïa. Tang ban samla. Ngi bas tet internet yang ngi don samla. Ade, ngai phi don, ngai phi use internet ïa dei. Ai, ai. Ngai kan ngaru bara, shna ka, sai. Ta nangta pat. So uni u light, uni donkam ba uni ban pynbha briew lade. Tam kumba ma ba ïong ba sniew dur. Ïa nga use uni u light. Ïa, hap leh. Ban pynbha briew. Oi, te seh khon. Te seh khon u. Ring light namar ba u long pyllun. Ring light. Off. Baik, hap briew. Hap biang. Hap briew. Te plie beit video nangne, shim ine u mouse. Plie beit. Ym dei ne khñiang. React. React. Hello, paidbah. To. Nice, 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 bro. Te kat kiba kwah ki ban use kine ban leh reaction video. Katno kane shim por he started ni sdang YouTube ka por ba kloi ham. Nyngkong em nga leh na phone. Oh, kane ka phone. Nga record beit na phone, sa start da ïa phone, sa. Edit beit na ïoh, edit beit na ïoh. Nga buh da kane camera, kane te la rem ma. Leh bro. To te after that mut slowly slowly in how many months ïoh kine bro? Kine te da phi dukhi te shi taïew la ïoh. Ei. Alam million na bad. Te duh pisa na bek i mei. Alam ïoh ha. Alai sngi. Te dei mei li bam ju buh pisa ha account na ma mei ti se ti buh. Emotional damage. To te nga try ngi la biang ngi dei kata. Te sngewtynnat ba ngi wan hangne. Nga try dang don try. Oh, ko ban pyni, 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 don tu wei, masih leh reaction. Hey! Wah! Ei. Lihat, lihat, bang, lihat video ni. Reaction lihat video ni. Dah lihat.